hakani kesengi atpraterek Bnai Bishpo Arhaja Apsau ka KSU Southwest Khasi Hills District kalahir hashnong domyasiat banit rakhi bat bo santio ha umat lum jing tap jong imi spility lingdo langren kum shibenta banyo buram ye I halor ka jinglong nong yelam ka ba klempendam ha ka ba ilakantat watla ka UCIL kala terwa daki klor tingka ban sha ban klong yo umar po khendau na ka khendau jongka kum ban chupen kan mau kami spility lingdo langren bam kwa hedwa ruble kala yang persha halor ka jingti uranium nadu kisnam ka khandai spa prapo terter hado kasngi ka jingyam ha ka ba kam shim la pendam ya ki jing terwa pisa pat ki jing berngam berset jong sarkar ha ki tu ki por ka KSU kala rakhe kini kasngi kum kasngi persha uranium bat haswa bannet bo sentiu ha umat lum jingtam kala dan shwa ka jingyalang le buram hakani kasngi la penya ya ka jingyalang du samla dastawel ki lingdo president KSU do lun circle ha kabala yo shwa ya ka jingtuai nu samla plus borlin kharjaran environment and cultural secretary kinong kran hakani kasngi kilong na do uba walam box emyong vice president barim ka KSU and chairman SSSS na usamla balse kharbani general secretary FKJGP Southwest Khasi Hills District na usamla for Watman Nongram president KSU Southwest Khasi Hills District na usamla Franklin Semyong general secretary KSU Southwest Khasi Hills District but na usamla Pinshai Borlang Rani publicity secretary KSU CEC ngadang day tang ngadang song kelas 9 hata por haus na marjarsan kemod ba habang arung KSU ka benta ka jongan na kong ka bangangan le ban ya trai ban kit mata KSU kolong mga wan lang sani ban kata por ba walam simyong ide presiden jong ka KSU makwa circle ban ya thu ipi ka ai ka baja abang iwan ngintip langin sa sa ai ngin bam da ai hereng la suwan bai ki ong joba walam box imyong yang inalai capo mdolon yang inalai cawa kaji nomor kadan ke isu iranium bat ngirung la subot niami istengmet nomor korwat nomor ban mi menski la miolat nomor kibor spai o kibor pulet kiele ban khang samla hang tu kibor tingiami istengmet nomor korwat mi istengmet ni suya thia ba hapo kali po sumo bat ngan suya tu epi ba hakata kapo kalong ba endala sam stabru barok ngle tangan barok simet kemut layak keruk po barok khait ki member KSU kapo Rai laki dak kim stepat nilai dukan sa ka KSU ta por kamdan tamban ong bani Aisyah iwe biwe ban ai bang kadang ngakan mau tingi por jong ba walam box ini ong tongin ya nam ta ke isu jong ka benru tong melelei rai ngin ya bam marwai moida ngakan mau ya bam marwai moida la ong bam dei bane bam tam yo om kwatsu ikiwe namar KSU kamdan pisa ban penbiang ka bam kadi ta por but hadin ba de bam de bisa de bam to moida sa spela berwoi moida kalong barok sngi kan yo bam bangi api ba salah kata por ma ni aba salah kata por ni kan yo bam barok sngi rai kai ka bas tonat par kalong ba warlang isa tkan barok sngi simet sisngi isa tkan henrai kai ka baja par kalong ba kita ba salah kata por lani kita ki bor sokar kimnut banwan barnam ta kata ngasoban ai burom iba olamak box imyong ubalalong sya unang yalam kita gipor ban yalam yangi ban bu sakmat e kajat ban reu ban klet no e kajing than ru hata por nam ta kari jat ban reu te kai ka ba nga kwa ban ong nam ta jungi samla kane ka por mamenta hoit ngila sautu ba kayeng kasam kalayang ba triang kalayang skam ban nom elat ban ti umar po kando uranium hoit ngili I mi spil tiru haduk kasngi jingyap ila imdok hakane kaying trap ma na imdok hakaying trap ila kentat ya kata ka spa ka 4 crore ka spa crore ka bak sarkar ka la tarwa kita gipor
ban nga kum ong meni ban nyar ban syam ki bakum kita ban ong bakinom bi ban ong he epi daka pokraor sa pokraor ban nyar ban ong ba kayin kasam ka ba kentai ja kata namar ba kat perkat lem nam ta jong kiwai de kai ka bangadan nam ta jong ki khat jong kasang kalong ba hoi kaning la ya ni so kumen ba leng ba ka jing don jong kayin kasam ka bas kam ka nong rem bersa uranium ka jing don jong ki samla kisnem ba dep ban mi se kamat nam ta gari je bereu ban persa uranium kala penlong kum ni ku bangilong mata ha ka ba hadu mata le se ni dang kham don ha kata ka imsuk imsain ring ong ya phi ba kal nong uranium kampat kod nani se kamat badang ha kini ki benai kisngi beladap ngalak bena ba ki don manore banu bawan yat na kene kalenti ban ong ba ki persang imat ban wan ban penbi je no re no lani ki persang banu yat lanti ban ong ba yo ki ta ki samla ki laklat ban pait ban yada ban ker ya kani ka dong ka than ki la wan le se da ka jing tha jong sakar india te kai ka bang akwa ban ong ta jungi wei pi wei kum ki khot kalong ba ken mau bangi de ban long ki blak pan kre ni de ban long ki blak pan kre bat kum ong mene sibun kisngi sibun ki benai sibun kisnam ki bangi habmi stengmet bat ni haban sya tangan da kisngi na kam ta ban pentikna ba ka sokar india kanumla banti imar po khande uranium kababiang lut na dong hadong kababiang kabaya pher na kiwai ki jaka ka perthai baro namar kane kalong per eden ka ba ulai coba yangi batadai ke jongi hanrei habawai kane kari udabu di kendon ru bat kata kendon kalong bangin imsuk kane ka per eden ke jongi da ka ba mbit dalele bangin kita lanai bangin bam yu tau foding adong bala mana do nong thau tengah ngangait ba imei ila pendep ila ke jong kamram ila rikop ila bat ila ka hukum iklam penkenya ka kendon ka bangi em hana ka peredan ka nong thau wai bat nga kentula ijlang yang ibaro ki prasamla ba uding so banong ban bam so ding adong kamot ngam thewe tang yau tau ding re ngamot banong ba ka basir kaitam manta kolong ba lese bonda kini alam ki jongi bat ki basyong hakabor bat ki bomdon hakabor lese ki bam so ding adong man kasngi lan man katayaw man kabanay bat kajaj buru kalong kumne kum ba kalong ngala banong habang ibam ya kapisa habangi sathet kapisa man kapor kata kadai kajik penkhanya kendon ke bangim la banya dai la kajong ka nongrim ka jongi nambar ba ding so adong ki punjat kidon teladang ibam ya kapisa lan ibam klop bigi rahas pa kata ro kadai ka wei ka kendon ka bala penjot ini kari ka jongi kumne kum bakalong menta tengah karpat bala rangi dai ki sama rangi sutu ba kajing yesha ka jongi kajing yakun ka jongi nadu kisnem khandai pho saneng kabaki lelam ki jong mai hoping bat ngile apteng mangi nadu kisnem khandai pho khandai 8000 ter bat ngile persang kan bala ban yakun hala ibor baret rekat bat phi ki sipai samla baro ba karpang ya ki isu bat yaki wai ru ki samla jong wajai ru nitrap ba tenteng ila ki khmat jongi ki lang bunsin tenteng ila kendu ya kijing ya snam parado bat hakawun ki thama ki bangi ya kendu sane ya ne kajing yakun karang dai he po kajing alam ko jonga lalu ki por bat ki bubun ki thama ki bangi ya kendu hangne kajing yo I ka jongi ya ka ai kalawai ka banwan pat ai kalawai ka bangi lamat kadap lagi kamersim kadap lagi sukya hadu kata long ko baong so tham teng yo I ya kalawai ka badum teng yo I kalawai ka basai tinamar kata ngaso panong ladang iya yang lang misuto ita kanorim tongin klat ya kita ki inong penkhen lagi kendon pada ulai ulai kerpang yang I ya kani kari ke bagi jongi tongin penkhen ya kendon bolobu dakaba ngin penkhen ya kita ki jing bam ki klub ki jongi haka pisa namar kane ka pisa ke bangat heu balong soding adong kolong kane kala penjot lut ya kikam jogja jongi nadu ki bor bakle hadu hafizat ba khaliam no
sange no khliap no ikalenong jong uranium anda yang pliat hama ya kalenong ka bangi kum ka jat meriang ni kwa palat kalong kalenong ka ba phin pulia ya ka inalain permit kawai ka baar kalong ba phin pliat ya kalenong ka baar kalong ba phin pulia ya ka kernet ka ba pra ka ba kaktian kasi kan rong no ka kernet ka ba pra kenang ba kum ba ka jat meriau kala angnot la slam ngadu ki por bon shwa kum ba presiden barang ba jong kaseng loong balda ka sarkar India ka kwa ban klong jubor uranium ka hab ban klong shwa ya ka donot jong ki wei pu wei udah khat jong ki isu tenganget ba ki khat jong ki isu ki badan hang ni bat ki bom don ro bat ki wi ki para khat jong ka jat meriu nganget ngindon ya ka ju ka mensiam ka bangin ka mensiam ka ba ka mensiam yele ka bom pendem hawat ngila benong ba ka sarkar ling ka don ni kitup ki man ki don ki tar khamba ki ba serkai andre yang so benong pat ba ka jat meriu jingi ni don ni wei pat nong thau ni don ni blei ban pet ban jengo ni don ni kili rengkau kili basa ki ban pet ban jengo ba wat tang khandiat ro kinomla ban thambor ban lebor yakari ka ba bli la dep ban kurku kerpang haswa bangi nginwan sakani kasla perthai Wan dak man sim wei pe wei na preng yong wan dak man sim ki snu I ki snu kia bat nagata ga dau ba ni kum ga ying nim shem la don kano ka man sim ban ong ba ngin penja burom la ne ngin ayu ndai na ga yang jong pi ki kun samla jong ki nyok trep ki balong kum ki sipai jong ka ri sa ga mod ba ba pia don lang rangkat bat ni ngiru ni don lang rangkat bat ki aki ba bon ki bantala da long ka no ka ka kia ka shonru ke kumangila yang na du basrang bat hadu mantang min yaine ha ka ju kanong rim bat ngaliang jong piru ki kun samla ngan pen pau man ta ka jing sneu I sneu ngu nam ta jong pi ba ngi tum kita ki kun ki seu ki ba haying Imdai bantu jing kermen kat bangi ngidang don hang ni haka selanya percaya.